Kublai yapi baro ki bapet ya kani ka program ka jongi mentah kesengi. Hakani ka kenti ka mentah ngidon kendiat ya ka jingi kren ya peliu jumut habai dei bat kiso jong ki jingjob hakaliang jong ka jingi lakai adangi paidien syaka san postnem jong ka jingyo ya la ka jong ka jela ka bapura. Kumba ka pangprang hi jong ni ka jingraki ya ka jingdap san postnem jong ka jela ka long appreciating the past, celebrating the present, but inspiring the future. Ngi so comment shika day hangni ba ngi don lang bat ngi ya working president ka Meghalaya State Olympic Association iba John F Karsiang kublej bun ba halor ka jing kloy ban plaipor ka jongpi ban ya don benta hagni ka program ka bangi nya pli jingmut ngi nya theri tai khendiat chapang kiso ibalami pau hagi san postnem jong ka jingyo ya ka jela ka bopura. Kumjuru ngidon yai ba Benning Star Lingkhoi tarai ngim dadon kam ban pen itu tani I bat barok mapi ki ba pilatep bau dei we ne kinong mare marathon bla paunam badu bla mi khamaru yala kari hagi bubun ki jinge ko pe mare banang taru ngidon yai ba ailat ki kenta ibalong we na ki samla nongila kai football ubla mi khamat teng ru ya ki India haga kedan jong ka sub junior bat junior pat kumta ter ngapriang sobha lang yepi ru bro arngut jagani ka program halo ka jinge platform ka jongpi ba finya don ti ba ladangi shim kat kum ka phang pedeng ka ba ka sarkar jala kala mai phang ban rakhi ya kani ka san postnem ladangi pha sha ka minor ba kum working president kai ka ba fi don ban ai khindiat sipang ka minor jong kita kiso but jingjob kaba kita ginong ile kai gi bopom kila wanra hagi ni kisan postne ba ti nga soban ong ba nungko nga nga soban ai kublai kilbok snap tmai busuk ya baro kiba nong pej ngani ka program jingi ai kublai phi ba phia pelong ngani ka jingkren nga soruban ai kublai ngedon lengkat lang bagi noi ala kai kinong kilan met kibaladon haka hajil akai kipor ke bakham menchua but ngasudon bok bandar lang batki mo kadi keburam bania kendu bania dalang batki kulai phi borar ngut bailat badi pa bening te ngasobon ong haba phi phai ya gani ka phang ka ngada strat ba ka phang jo jinga kren ka long ka menor ka menta but kalawi te ngasobon ong ba la phai shadin menchua ladangi pej wat nakaliang sarkar ka kampadon ka department menchua ki ong tang ka sel kadon ka sport sel hapok education department di namar hakata ka por kadang dunam de tang hangi borok we geri India kadi tang hadien hakikat tu anis nam ki arpos nam menchua bak sedang mi kani ka department pak mo kasadon laujong de ka ki officer ki katuan ni ginong trai ti kasastang ban ya ki keren te ngasoban ong ba ladang aphai sedien ngahap ban syero ngahap ban syu ai kublei kerpang ya baro nalor kini argot ki badan ni kidang bon skiwi kino ila kajungi don ru ki bala mo la khlat kum sim juki dang shen ngi yo I gitu ki khlat juki ki perlok te ngasoban ong ba ai kublei kerpang ki namar ki layak sa ha ka jingbam don I lesi gini kin siap keren ni kata ngangai iba haka menor menchua kamot ngiu iba kadai be kajing duki doyap jongki chibet ngambasi ban ong kata namar ba mo te ki longyeng stom ni ndege ka passion mo ki ong parang kamu kajing terang ban long uba tebet tam ban poi sejrong kamu ki trai minat ya kata mo kim you slap u kasngi gini katai gitur te laban ong bakar don ke jingdon bok kendiat konsoi hang ni hang tai hakaba kisha jit hegi klop kilap ki rangkasai ki ba kham kerpang kikit ya ka ba ya ka jinglit josep ki nang ta ki komta kan ki wat ki lenti halai bor la jong mo kam simdan ka policy hak tak por namar ko mo pi wat ka sport apo jelam mikhalia sedang di sel de apo ka education department te ngasoban ong ba ladangi kita kilung ki jing ke ba ngasoban lengba kan ni gajing ya keren nga kwa ban ai kublai kerpang mar mla ka por kam sya nya jer kuteng di boro nalor kini ki rangkasa gi jong ka jai bri bedan nang ni anu seki we boro ki badan bagi bala khlat ngaso ban ai kublai kerpang yaki mo kan ni jing dap san post nem jong ka jela ngin kan mau yaki
ya kita kiblalit namar kila ya le kila ya poi sakamat haka jing bom don ai ru ya tengah pai pat sekani ka mentah pat kabamut bangi hap sengap ya kini kirang ba kibla ya kata kajing ya kita kijing stom gibi kilap niyo i hang haneng harum ba ki bon kijing mo di lada piong ba mo ki noi la kai nasha ki tan kendong jong kecela lada lap ya ki lada mdon ba bekersian ya kata ka ying ka sa ka bai wa ying ka bai bam ka nadong sedong ka school hai iban le te gamut kapulom lo kata te ngasobat omba hakani ka present situation mata ngasoba ai kublei ru kerpang ya ka executive ya ka Meghalaya State Olympic ki khot baro ki balai shim khyang ila shim khyala ya thir ya ta jurba bat ka wei ka ba lala ban ktik jingmut ya ka sarkar kadai ka tu ka jing wan jong ka tu ka South Asian Games mo hakaba to hai tu por ru ka mi ka challenge ba ni yo tangkumba pratli ki jilak kai kat ba ka sam ka penyelak kai palat arfly tli ki jilak kai te mo bon kirang ba pos ketret kila mi ki jingkli kulu fi priang tang pratli dal lai syong lai thir tai gani salap ba pleng pratli ru da kasai lada ki Assam Rifle kim ai ka lada ki Assam Rifle kim ai stadium ngimdan jakai le kai mo ha bukut ki one inspection na ka Olympic kilap bagatai ka ai namanta ka wushu ngakan mau dai sosan namanta ka boxing kyong dan kam ka jaka ba kumpul ni katai mo ka stadium gadi bon long ka buka ka ta rukom baka field of play kan long ka babiang ha ka bidi bat ka taekwondo hang turung ya kendu jinge hang nu ban ai pikan mau ka ka bajai ka badminton kala mi ji khruit tat hadu baka sokar ko ongin boycott no e gani South Asian Game tigidi long kijing ba wat tang pratliru ngila sem kijing ka bakrau te nga soban ai kublei baka sarkar tu por kala simi karai kila ya shong bat ka Meghalaya State Olympic ai kublei kit khot baro jong Meghalaya State Olympic ka ba kila simi karai nama kami kijing kali kumno asam la ban le kumni balingi ngam la le ti ngi jubab na kaliang jungi te kolomba wasam tu la host National Games te hakajela no lamingi shani ka not east ka de ka Manipur ka Benengkong ka ba host ka National Games ka ba ar de ka Assam hawar jar nyau Manipur di 1999 hapadeng ka thama jungki le no ki plong ka National Game le si ni girang ba ki lai sim tangi ngi pa ya don tu por te kini kilong ki ba ka ba menta ka hikai yingi lada habang ong hikai yingi ko ngi hapru pun bisyar punya ngajukran ki wi rensan to ka National Game ka lalong hapo Manipur kilayo ka infrastructure handrai ka simpor pa ki palat suppose na man say Olympian dangsyan gami Amerikom teto kublei ba in saya pui gitu ki pang ke ba fi lai te ba bening lada ngi pai syak menor kom unong ilakai kai ga bo fi don ban pen paulem nakaliang ko jungpi haga athletics ningkong ang aso ban ai ngo yo blei sya ba ngilong kumne gumbang ngilong mentang idon kamet ko coba kia warla kane ke perthai kelong kumne tok ba gumbang ni kren no ispang ka menor ke bala mensua ngan batai hapor ba kejing sedang kejonga kelong kumari la batai i presiden kulai sibun ya ki kintin ba pila batai bat i ba sebong rumju isi aja keren kepon kapor adu bang adang sedang ilek kai haki kendai pun riu kadang long tang uno ap masih kelong ke ba sisa ke bangin tur sak prang le ben ngin yat namar ngimdon lat don lenti haki ti por bon ki jing bang ngimat re ngai ngo yo blai ba pli galat ba ngilong kumne kumbang ngalong mentah handai kajing yu i kejunga ikini ki san phosnem bat ngi bangin rakhero ikini kajing dap san phosnem hagini ki por ki bala adap bala gidon kita kajing handai kelong kajing tristom bat ka hoj ke Meghalaya ro ka herap pot ya kata bat lagi kajing rap ki ba mensuang empat yo ki madan ki kumbai ba ila adap ya thu handai ngai hagini san phosnem ki bala adap mentang ila yo ki synthetic track te kelong kajing mentoi bat kesong hakijing tristom kejongi hi te bat ni kermen ru nang nei sekhmat ba ngin yo kita kisok kejing job bat kejing tristom rei ni ai khublei kini ki kubang iba kini ki player ki bala ke tristom na do mensua langi kenduk kejing an rei ni poi sedo kini ka thong te kalong kejing tristom bat kejing minot kejongi hi
Tito ba ailat ki ba John ba bening kila ai le ka jing mai phang ka jong ki ya ka menor jong ka jing le ka e ka bafi don ban ban rap lem hakum ka ni ka por. Setenat pengin ya dan mentalang makan nikah program makin yo ya keren ini peni ya ki besi ki bang ki ong ki menor ki la Menor. ki ko baka jela jungi kala ya yo so jongka haliang jongka sports dengan subatai dia tengarong la de wehi na pleng bulano senyang ya ka jelahi na ka benta ka mangan sa jit haka national team jongka sub junior ka junior team football team ka bangin represent sa Germany sa UAE Turkmenistan pat ka bangalong po India di kita ki achievement ki bangya hagi ni san post nam ka bangang te niat ngan batai lengkot ia ke jing khani ka san post nam ke jing jinga lenti jongka sports mo hang thrai ka sport ko ko kan sim sa tang football be to ko football nga thrai ka kum ka jing ngau jonga ka jing yo i jonga ka jing experience jonga ka yo ko haki 90 80s nga so ko baka football kelas dang hapo kiyo hapo ka lengba ka we no ki player klur jongi u ba full moon pertu bula de we player u bala sajit haka national team atau por de katur kalau pengetik mensiam yang bang ayo snow wala ngam itu yo brio hata kapor ndeng al sio snow tang ikut kubur kerteng yo dari kalau pengetik yang apa ngaro ngade benbu yo mau mer la jong bangan poi hakateka ju ka level Kumapoi ba full moon jadi yang kimi kitu ki player ke ba jong state team kim jong ba Agustin berapa mi ke Agustin kar kongor ke jong Richard nong neng ba Cliff nong rom Ulipay ba dancing kila de ki way ba sunes im bla de way ki player ki bala pau hapo ka to por bla kentiu ya ka jile ka football ni lembah ki jongki ki jing tristom jongki ba ka football jong iru kan sapau hadu kat ni ba ka ka salong ka way ka sport sapo ka jala ka jongi tenang tangi yo ka ba kamban kentiu ya ka de ka sebruto ka bara ka sebruto ka Saint Anthony's school ha to ka por ba ka job ya ka sebruto ka katu kara ya ka nam jong ka iu jong ka state ka jong ka jala ka jong ka ba kabu sendan ya ka jala jong ka football kumap jong Indian football te nang tu siya kamat kilas dang kanina po ka All India football version kilas dang ban pet kamat pang ka jala jong te mta ter ka sobruto kilawan how do ka wan ka St John hadien ka government hadien ka wan ka OM Roy ini di tournament ki penpau si sana duk sebutu ki penpau ya ka state ka jongi ka bara ya ka state ka jongi bat nang tu ngilai sa jit haki sub junior ki junior kata kama kalong hat ko por urokos u malangki u lekini mga ngiledon lang ka po bet kiwi ngiledon lang ka po ka Indian team gitu katur ka di kasnem ka bang ngilai ra ba ya ka nam jong burom jong ka jala jongi ka ba baro khoi ing lapet bahaya ka jala ka jongi ba kumno nakat ko por ke babuan ya ki player ki de nakajala jong kaming khilia kamang edon hak tu imat yak san rungut hapo Indian team te ngalong ke ka ba kecing ka achievement ka ba ngide ben so sarong ko hak tu ko por te lara ya ka yuchungi te nang tangi don hadien kum tu gilawan bat u rokos u malangki kilapoy sidu ka senior team te ngaru ngan subatay hindi pino ngalam mesno ya ka senior team nomor ba ngayo no ka hakaju ka por ngayo ya ka appointment jong ka kam but nga sya khot ban Indian team senior team te ngamban si hakat ko por nga haban jien no ka we tengah sujit no ya ka kam tengah sya no bang sa ino haka football jong ka Kuman cuban rap banyak kini ketini pi bangin kamber long ba kadihin na kani ka benor jong jing beteng mo lenti ki jong ba full moon nang ta ki players bagajing don jong pi bagi samiru sa ki jong waibor kong ji ki sami ki jong ba Eugene Senling do bat ki ba yai beteng ban yai kiu sa kata ka thong ban ong bagin yo ban rung ban phong ki jersey jong ka India na kam ta ban mi khamat dito kublish bun ya ka tu ki jing ya jing sedang ka jong ya ka jing mai phang bat menta kindiat nginya phai pat sa ki katu kan ni ki jing kren ni ki jing pinsgo na ki katu kan ni ki nongi la kai ki bla mi khamat bat ki bla pau jong ka jala to nginya phai sa ka ni ki jing kren jong ki players Nala shi himenta kani jila kickboxing la komba kat sans ne me hapo gijing lam jo iko jonga sadu nek suchiang but hapo gijing kmi lenti jong kami klias kickboxing ashan
Ngali yo sementah kibar san baper kum state level, regional level, national level, but international level. But ngali job bun cricket kama. House nem arjar khat saw ter ngali yo ben sementah hakir san baper kum ka world championship. Haki world cup tournament ka balong hapo Italy, Ireland, Hungary, Turkey, Nepal, Russia, bat hapo di India kumju. Terkasim kini ke kabu kalat ban ai kubli ya pi ya ke jingdap san posnem ke jela Meghalaya. Bat na kerparu ya ke sorkar bakhan kampet bat kentiu ya ki ba e-sport kamtam yigino le kai. Bahkan penteri kam nak keluar ya ke sport policy bahkan lo ke jimentoy yang gigi player mengilak benang tresitom. Dah kebaka ai gini gilat kelenti kamtam hagajing pulih putih bahkan yarap haka lat yo kam yo jam bat kum juru haki award kum ki incentive ki bejob haki national medal bat international medal kermen bahkan ni jing ai musim bahkan jing yarap kan ai musim susu mengilak mentres kom bat ban manrat kanam ke borom ya ke jelah ibar okoi. Kum kadang helakai ngelayo pun ki hikai kum na Meghalaya Basketball Association katuli lang Basketball Academy mat ka Shillong Abad. Yang bentang ada pada kajing pendebit kum ka coach na ka Shillong aji hikai jo kasai NIS ke Badon Bangalore. Ngelayo ban mi kemat ya jela habun ki insan kum na nationals mat ngelayo julia karut nagi clubs jo ka Mizoram mat ka Sikkim. Bang la benyo bun kini medals haki tournament bun. Mentah kini ki Arsenal ngaklam yo alat ban di kun coba tambang ayah practice bat nang intri tom ringkat kerja musim jadi coach bat ke association group. Tinggal kerman no ba undi uklam jempang COVID-19 unkut no kena bunyo beng kita kalat bunyo beli ka coba. Tinggal semua ini kalat ban aku beli kerja dap san pusnam jo jalan Meghalaya. Bat kerman ko sarkar kenang pen pha kenang kentium bat ajing rap ini kino helakai. Paling bahagia menteri kam joka sports policy kena musim ni kino helakai banangi trish tom shushu nomor ba bun kilat kelinti habede ba kakam kejam ke poli putih pad haba kumno kinyo ali da ka shaba pada mulut haka Di mentan ilayo ya ketu ka jingkren na u hamishana suyam patkumju dai larihun wadri ki belong ki arnut kino ilakai way bade ke kickboxing padi way padi de hagaliang ke basketball perkila penpau ya ke ke jing badi ke jing snow ke jongki but nak lingba ka tu ke jing penpau ke jongki ki kwa ba nakaliang ka sarkar jelahi kandon bakan le lem nakamata ban yarap haga ban kentiu hag ya ke kami lekai ke jongki ti mentanginya pipe yang saskowi pat ke benta jong ke jing kren bat kata kalong kabangin raki ya kani ka sngi jong ka san posnem ha ka ba iba nan phai byang si ba jon habangi la dep an yo to jing mai phang jong ka menor ladang ya phai sa ka menta lalu ka ba fishim ti ku mu president jong ka Meghalaya State Olympic Association na try borba kumba kasyap kumuhor jong ka Meghalaya State Olympic kalong dagadong musa pila le chisha ban tunru ya ke government nagamta ban le ya ki aka ban kentiu ya ke sports hagni ke jela lengkot batai yang ikhniat ba jot ka jingya lenti ke jongpi kum working president bat hadu kani ka bamenta ka ki sinjam ka ba pilala ban pun ko ngo ban pun ku bori ka sarkar bakan le nagamta ban pai kmat chigi samla badon sap ha ka sports ngasobat omba nadu mga shimti kum working president ha ka sin gong ha warjar khan rio ngasobat omba kamdi ta ka bangale marwai ndai ke teamwork mo ka de jing ya ka kunhun mo iki berkhot ni hab ya trelang trengkat de ngai khublei ki khot ki balai turlang ki basothu ya ka ka bangi dalkam kerke menta te kumbala pensngau menne ka long ba kawai ka bang asyam ka long ba kini ki gran na kaliang sarkar ki jingkersyan ki bapoi mo sya ki tanat sarkar amot siki association siki sunjuk ilakai ka duna ba kamdon coordination kamdon gani ka jia mirjumut mo bonsin hi kalong kachbala kalong lembo tar kom ai bayo yo badu udu te ubo itu ong tu kam kaya bom itu kamya ha
Te kendiat dan bok baka football kari ka mo kari ka popular sport kari ka jila ka ba yu te ka kajing kerjaan kalong ka ba kham bet let's say kidon yalam ki ba kham tur hang turu te ndai na kaliang gi asion la i mashu i lengkrang tu kai te habanga bishar bania gini ki ke ngi shong yu prakhat ba executive council jong ka yu ngi ong kala kam ka policy ka ba shai demar ka pau ba imat klem policy kemut kayat kan bomon da kalakin ki he sarkar semua one we director kayat ko we the one we director kayat ko we one we menteri ko ya one sarkar mo te habukut kalong ka thong jungi kalong ba ni sedang banya tuat jengmut na ngar ngala sim kiahi ban tuat jengmut ni gini ki para nong yela kai ni gi jela kamtom gi jela lambingi te ba hakamat yang i ari ki Manipur ka biang ka infrastructure hakanu kadan kadena kada baki don ka kila pelong pleng ka national games apa sya samru ari Kaju. ka biang ki jakai la kam don bayu te phin kerma mangi le tang shu te ka por election lahap ban kit bat ne batung na tur po maran pulu nomor ba La penongkap. fi kani ka ba tu ladami ka huri hura kum manakani dang sian kamu ki industrium jungi wan song di spai Kade. to ngi mlali e ka lon order problem kan ndai ka i ka baja apa kakta i player jungi kamu kabamla banlong ti ba ukna ila ka jungi undo sange ya ki kam ila ka dalam bishar bni ai gini ki berkhoy ni ya kendu ko mga ombe ya katuka yo kalong buka exposure ya katuka South Asian game mo ni di tang pratli ring yo ban yu i ke jingjang tu kat hadu ba mo ki parking wana dong sedong habangi pai ki stadium ki ong sanu ka mo ki shower di ban biang sendang kentai di menton la kajong shanu ki medical room shanu ki conference hall ki berkatnya ki penmat ini bopeleng ni la tau stadium kum ki senduk la shui untuk keleng mo ngibon ki stadium beri ndai ki muara ya ka jumtoy dengan soban ong ba ke ga bangi lala banle kalong ban penki kendiat kalong ni la be thong ki sarkar ban penmi ki policy dengan soban ai kuble yu kontrak sangma ya ba Bante do lingdo ukon sangma chief minister ba cabinet ju ba Bante do lingdo kum menteri of sports ki bla ra ya gani ka policy ka draft policy ha ka shputrik jun hapo ka cabinet ka bankong e ka balong hatura ba la minjur gitu te ya shputrik jun arhajar kha khandai le se si perkhat de utarik uban sak mau ki nungi le kai dang ni skamat ki ba ka cabinet ka minjur nang ta haka hat after u December pat arja ka khandai ka sami ka gazette notification ka bomot nang shmat ka an ka kompanya export kan long bet kat kum ka policy te nga arja ka khandai hubnai ka bakhat ar ngila khre ban pelong ki seminar ki awareness phangani ka wan no ka khangdam te dang shenru ngi dang shuya de pelong ka EGM joka msu ba ka ni ki item ki bingila ra ta ki kam kalong barra ban pathai kubor ya kani keleng namar ni juyo i kijingya klinik pai ba pun ba foninga ki kimi pa ki samlamo i kwa im pai khana stang kwa ban chita tingi persang ban pathai kubor i kani soft copy keleng kabar kalong ni ngilala ru ban pen km biang ya ka Meghalaya games hadian khat nrius dem habang apa ya constitution juga state olympic kalong bah man ka system sisin Arsenal ko dibon don ka dibon ka Meghalaya games tingi la tur syak sarkar ban ong ba lara phi shimkhia ya kala wei jing samla phihap ban kersyani gani tengah soban ai kubli biang sarkar bakala la ban kersyani ngila dibon long hawar jaka khandai te hiti mulai bespo ten reka mi ketuka agitation ke ketuka CAA mo to por tingi postpone ok ndiat kalong no hawlai baar jong arpo te ngasoban ai kublei yaki nongkit kam ki bele turlang hagni kam but hakata ka jing akan mau haka opening ceremony chief minister ulakular but nangni shahmat ka Meghalaya games ka diban long manusna shisin Arsenal sorry ka diban long ngin ka thong jok sarkar te ka basam ta kalong mo ngadon mga ngam don mga ru kamut ki nongkit kam joka ki baun budin nadin kidi bin shim kiai kini ki lingba bene trelang rengkat naka sports policy mo to ngan phai biang siki ni ki anut ki ayu wa ailat kan ta kamenta jong ke chung ele kai
Kamenta jong ka jang ba tayo fin diat kalong ba kat kum haka football ngi semba kidi ki nalayeng ki player hi nalayeng ban ki player hi balik tristom hadien kawan kanika Shillong Sport Association kabalong gawai ka hadu menta kabalas penmi bat iwi ki player wat ngaru ngalas the way ni ki player ka ba ngalami nak Shillong Sport Association dan mereka ni de ka Sport Association ka ba po mi kaliya nga try ka di ka way na pedang ki association ka ba tray kabala rembat kabala tray bahan na menta ka borba ban penmi ya ki player wat tang ban susay nang namenta ka celah andre ni kabala say na menta ka ri jong ka ri India jong iro ka te kalong ka bastanat bat ka hadu mentaru kan ka association kalasdang hiban ka penyelek kai ki lik ki ka penni kanyelek ban pendap wat lara ka don kanika kanyang jingpang ka momentan COVID-19 ro andre try stom hero ban kalong ka jing stonat ya kini ki official jong ka Shillong Sport Association ki bala le stom ki bala tri stom mo pli ban orlong man barba ladak kane ka association kam tri ka association kamot ki kena kinumpoy si ru ter kalong ka ba ngapet ka ba menta kalong ba association Shillong Sport Association ka di ka way ka ba tri stom siya kabalaban penmi player marba ada kenya ka Migelia Football Association le kala Shillong no ka Shushembet na ka Shillong Sport Association ka komentar khoj kibanli represent ya ka Santos Trophy kidi player ka bele ka hi jong ka league Shillong ka ba ka di ka Shillong lu hi ka ba adu menta gini gisngi hiro ka barang long no kum ka thmei ka ban sei ki player ki ba ile ka ki ba kansai jong ka chala hi ba kumju hi jong ka ri ba ngayai ban hiro ba ya ka sarkar ba ka di ban bu ya ka Shillong Sport Association ha ba khmat ya ki jingerap jong ka khanan marbalei marba kanika tournament ka bolong be man la usnem te lada kumnu ka deban asyo be ba ya ka Shillong Sport Association ka deban bu ka budget na banta jong ka khanang ba kanyo man ponon kam na marba mentanga ka mga ngai bapli ki official jong ka Shillong Sport Association kya maliwat ya ka jingerap nang ni nang tay ni kini kita kalong ka ba susi ban kita talong syukur pa de ka ya ka sarkar ba kan bu lupa no na menta ka Shillong Sport Association bahkan pelong kini tournament ni ka te ba beneng ka hot nga try kerta fi la song thai rei PUE pat pilong hi kumu pro betbe lenti pat om tang ya ka yeladi leni ya ki yuri ya ka dong ka thain ka jong pi khamtam na pokas makurwat ban ka thain jong ka chnong ka jong pi ba beneng ya ka menta jong ka jingile ka ke ka bo fidon ban ong na ka liang ka jong pi ya ka ba menta tang la yus ngon i presiden la debatai mo ipang ne ka Meghalaya game te kalong ka badon kam sisa kum ye gitu bandon ki tournament namar klem ki tournament ngimla ya ka ban ngin supen kre ro ka long le no ai tung bangan subatai no khandiat kum ki wei ngala song chapo Army Sport Institute ha Pune mentala yan khat saus nem ye ngali hang tu bagi jing training kum no ki pen kre kum no na benta ki jing le kai te bangin supen kre ro klem ki tournament te kam don jing mut te kum hagane ka state jungi kum man suye kren no ba hoj nagaliang jungi atletik ngidang duna ba 4 dan ki sport club 4 dan ki babuni ngile na ying hi te kumar ji kan menta galadon kum kaneka Meghalaya ron ke bayar rapat kum juru kum ka Meghalaya atletik ro kai rap ha te ka syong kum bah gini gisngi ki bala dep ngam 4 dan sene ngam pada tip ha rim tang lawan pai sene te kajing kwa ka jungar na menta kala sai la gisngi ni trei kum no bangin penmi khna te kasyong kajing irap lem jang sarkar namar ba ladangi nging sedang tang nangi naying la klem nong irap kemut ngi iban kersan la gino kiliang la benta ban penbit penbiang mar unoi le kai hi udon kam hi ka jinglut jing sep habaro kumbang la batai gini ki baladep te kumangaru mensua ngasdang kajing sedang kajonga kalong ba naying hi te hadin katu ngala isi menta kum ha ki usnem khandai spo ke national game ke balong cha Imphal te ngampat don jing TPA nomor ngampat yo jing hikai ru ngampat don ke weru don bayrap nai tang kita kailam ke state te ngai kublesia ka state Meghalaya ke bala elam nanti bat nang tu ngala yo ban sano hasai anda ladep nang tu pada haus 6 hajar ngala join no kum u sipai army ngala join no army hau hajar te ngala pendep pi training kum sipai te ngayo biang ban yo sport kota hau hajar sau te nang tu pada ngai layo biang te ngai le kai te ngaso sarong hi na kan ka state ke jongi
te ngabang represent ya ka national game ka balong ha kau hati te ngamare ya ka marathon bat ngasnaru ya record thamai record ka bathma ha te ka thadu mantar kadang dei ka record kadang ne record jonga ha akan mau te kibru bro kem keli na ein regi ong bening dei na Meghalaya te ngasngo ban ai khulai ka Meghalaya ru kala itu le kumka India bro ko wer ka tip ka state ke jongi ha te to kublai shibun bening to ya katu fi yu te menta ngin phai pat yang sa sha ke jingkren na ki katu kani ki players ka ba ki ai ka ba ki don ban kwa ban pen pau hakum kani ka por jong kani ka program ya phliu jumut ki jongi bat kini ki rangba ki badon hak studio to ganya phai sha kani ki jingkren biang jong ki players da ju emla po ka chlam iji ka kasai te ngada mana le ju yo le katakalat ulai chimenta ha ki national level ki intersai ju yo le ura ya ka jingjob te kam ta kini ki arsenal ko de man ka jingno nong ko kro yang adu katakate ni bha awan ni kini jingpang do ya kalat u practice do le ya kalat ulai le ki te hakni ka por nga chimi kalat u ekobe pi kamwa ka sarkar rakhi go yegani ke jingdap san house nem yong ka jilla ka womya ka yong i yang iskama kamwa ka jilla ka yong i rakhi go yegani jingdap san house nem ngai iskama wa ka sarkar wo upai khman go i kinong le ki wo pundap wo pun ku ya ka sports bat khamtam ya ka association ga yong i I started taking up shooting after I got selected in the Meghalaya Search Talent, which was held in the year 2013. From 2017 onwards, I started competing in the state level, Northeast Zone level, and the national level competitions, where I have also achieved 3 renowned shots in the 10-meter air pistol in the year 2017, 19, and 20, which was held at Thiruvananthapuram, Bhopal, and New Delhi, respectively. On taking up sports, my family and I have faced many challenges. Since shooting was a very new sport introduced in Meghalaya, the association lacked equipments, a shooting range, as well as a qualified coach of its own. Practice was arranged at the Assam Regiment Center in Happy Valley. Luckily, last year, the association had rented a range at Demtre, but it is only run by running targets. During the competition, we have to compete in the electronic target system, which is very different from the normal target ones, which is also another challenge for us. Apart from the lack of infrastructure, the sport itself was an expensive one. During the last few years, the most difficult challenge that I faced was that I had no financial support from the state. My family had to arrange the money for my travel, my food expense, lodging, and bullets, and many more. It was very discouraging and I was on the verge of giving up, but my family and the association has supported me throughout. To conclude, I would like to suggest our state curriculum to conduct various search talents in order to encourage more young and determined athletes. Ti mentan filai yosngo ya ketu kijingkren ne seki arnul pat kinoi lekai u permiki bat kumju na I Shirley ki belai na ka archery bat ka shooting ka bas ko snake along ba na ka tu ka jingkren kala don ru ka kap ka ba lesi kini ki kon samla hapren ka jingdo men sim kilmot ban e no namar ka jingduna palat ki jakaye kilan bat kumta terter ti ngin kat bangin ang kren kani ka program ka jungi kanang jorong henry ngin hap ban ai lingkot ye ka e ka paso ka bangi don ban tu ban kren kum chibenta ka jing rakhe kani ka san post nem ngan phai byang sha I working president ga MSui ba John I phe deru nong ket kam ha ka shooting bat ka wei ni ki jingi la kai ka balesi ka barang shu khalong dangshan henry kilambi kinongi la kai ki ba don kata kasap ngimpat ong e ki ba kensai Andai ka don kasap play alam ye ki la mikmat haki katu kani ki regional tournaments but ki don ye kata ka thong ban job andai ban job ka jaka ban practice lene ban kilan kam don kom balong ka archery ngi la long ka jala ka ban bok haka ba ikong matsudor war la dang la long teng ka nong ila kai ka bla mikmat ye kri India ru andai ba jon haki ni ki early disciplines kum working president PUE bahadu menta menne hi khana ila kai kimnum don ka jaka bakin kilan ke ga bafidon ban berap so ba ka iga baki ong kalong kapade ba
bat ka thong ban terwa saka sarkar ban pelong da national games kalong ban yo ya kita kale ka infrastructure ti so komen bak sarkar la shimi ni ga rai ti hendrai ha kumba kalong dang shen gi dang long ka jelang ha ka ba ka sarkar ha ka hau arjar arpho ka khandai arpho kinang mut kan jam gini ka partai but let's say lada ka IUA namangila kwa ban pelong ka national games hau arpuar ten ka penwit ka ni ka mo ni kunyang Jepang COVID-19 te hagatu ka por ka sarkar ka long ban thau ki sa kita ki lai sau to li jakai le kai kamot hai por ban kot kala wara jinge but hakata ka por ka rai ka long ba le sing ila ban persang ya kitu ki jela kai ban penyele sebar jela te ngi daga asian part ngi so persyai kata namar ngi ong national game po me khalia te kali po me khalia ka kamya ban pelong sta suwi te to longkat balong te ka sarkar ko ong to lada jamba kani ka arpuar ka kamlong ka bomot ngin hab yong jelang biang ban ka IUA ban reschedule li gede namar shwa ngi gadon ka Goa gadon Chhattisgarh ba gadon ka Uttarakhand mo di ban hap pendap kan kun ke edition ngi yo ai ka live khondai te ngideng shia shong biang ba sarkar ha kini si bat ka sarkar kala menjur ban bishar bini abyang ikini namar matala kham yo por ban perkhat ikini ki yu kan te ha bede ba ka shooting dengan sobat ong ha i licenem ibangi ya sedang yakhi ngilala ban sei hadu nrungut ki renowned shot te to ha ka kimde ki bala job medal kanika kerdan renowned shot ka baka ai ka NRI ka National Rifle Association of India kamut kide ki bala kan sai ki bala long consistent kata kar komisiat juki ki bala cross ya ka marks ki sanspa sheneng te kamut bat lada ki yo ki jingkersan ki bobyang kamut ki don ka potential ban job medal hi te hendrai ngahap ai khublei byang ya ka Assam Regiment mo Assam Regimental Center ya ka army bagi ai lat ingi tamakiru hapdeng i por jongki tengmut kinoi set chunga ki bin yo lang no arkanta ban practice man kasi hendrai ngi yo arkanta bet no sipai kamut ngahap ya phya ti khna kamut tangkat no minute kin yo ya yu te to ban chu ban ramo ba jon lara ka wan ka national games hadu kan no kan yarap si sha si ya ka jela kha ka jing i jong phi namar kum ka long mata hi ka jing thu ban wan rai ka national games ngim pat don i pat ban wat tam ban om ban kre ban perlong ya ka national games hadu kan no to ang lengkot hadu kan no si sha kan yarap ya ka jela ka jong i nambar ngilai i ki be ki jela ki bala perlong ya ka national games ka bi sang sot kolong ba hadien bala de perlong ya ka national games kini ki jaka ki sulong ki jaka kibala su shra bamla ban penong kam menu namar kadaw kijing ki bubut nakaliang jong pi kum working president ka try ka ba uso bengiyo ngila ban khet ladang in pelong ka national games bin cuba tay lang ko ngala phai shedin mene diat ba ngi habban ngilai keren mene nei ka bener ka Manipur ka pelong ya ka national hak khundai ndek simpor ki spusnam ban sei olympian ngi hab bishar bina ai kata te habang bishar bria anta kamut kidon ki ing tu kiba kampat biang ka baki ong ka pareng ka ecosystem namar kambyang tang phin pelong ka national game ba phin tei gitu jing tei ngidon kami ki equipment ngidon kami ki coach ngidon kam ki jing hikai ki ba kham sange phimla nong amla nai coach tingiri ki jela ki barit mo te ngimdan gitu ki company ki bahe ki ba ki sponsor mo te ngapet shkubi jela ki don company ki bahe sponsor hi te ka sarkar kumbala pensngo iba ailat mede kalong ba ka hap shimkia te kumba kalong mata ka sarkar la dangam bakala ha ka budget ka bala dep hadu mata kala palat sanspa kelur ka jingte pisa na ka benta ki jingte na mata ka national game ki badang don ha ka tendering stage ki balaya chakmat chatura ki don balaya chakmat ki don ki Indo Stadium shangi shaniru kila ya chakmat te ka simpor ho kamdai ka ngia priang lut baro baka ni ka khlam kala penwit i ka ta jingtrei andrai kum baka pau ka soka kala the ka pisa kala mang ha ka ni ka pali mata bat ngi nang community bakan nang ayusho tenrei poi biang sha kata ka ba pi ong pi ka e ka jing mentoi ngaso bat ong ba ngada thrang baka ni ka jela jungi ka long ka sporting capital jongka ri India okay ngi ben thong ngi ben bo ka thong namar ngi don ka sap ako ban nagani ka sanpus nem ka bangi rakhi manta nagini ki sanpus nem ka bangi nya dinti ka de ban don kata ka thong ba ka de ka sporting kari ka sporting capital ka ba bat joka India
bat ngidi ban la ban sei ki Olympian. Olympian. Tengah so komen ba Chief Minister ha ka jingkran jung hapokani ka Independence Day mencim sedam bo ha te kami ka jingkran jung ba uda sngo sanut ba ha ka Olympic squad mo jong India jan South Central League jela jong kalam mingi ke North East kila yo iwe arngut ibandon ha ka Olympic squad te Chief Minister ukuran ha ni ka beladap bu ong ba ka sarkar kan le kat ka badon kam ban kersian ban yo ban sei kita ki lakum do ki ban don ha ka Olympic squad kan ten re shwa ban poi shata kum ngi ba bining mine ngi don kam bon league tournament ha nani kum ong ba ilat kum ni kum ki association dei ngim dei ban pelut ka por dei ban li penuat pisa de ka pisa ka di ban wan be chi association ti de na ta ka dau dang shen ru ngi lapan ki association bro batai yang ikto kan utli ki championship hiap pelong kat nutli ki national league magidon ki association ki hablek pratli gidon ki balik south league gidon balik south league ki nationals nangta mo te nginra shisendra kan ni ka thong pisa ka ba ka don kam ka mekhalia ka bomot nang ni shmat ki nomi khmat jungi ki deben mangti ka pisa ka di ban don lupa be kan ka pisa ho ngam dei ban hap thakli ban hap liwat pisa ban liwat pisa ka de okay ho ngako ban pensyai sa ko ba teng ka jumi ko khobor ba kidon ki bong te ngalale ki international ngamyo jingkersan Nimyo jingkersan ngaku aban pensyai ka wei ngasim gi kabu ban pensyai nga dimension dan bofuni ngaru ngong pe pidi sotu kidon ki jing affair ha ka Olympic but ki non Olympic disciplines kade di ban sumthu gi pai ba ya di pai ba kidon para life hotam gi bade ki Olympic sports kidon sakatu kan gi gi non Olympic nama gi home mo ki nation ki sport gi kumhari India ka kho kabadi kitu kim gi ayu so ngamon pan ong ba ndai ba ngi penduk siap pi lada pidei ka federation ka sport ka bala itu ka Olympics ka lagi itu ka India ka lagi itu ki national federation ka bakhli rut ka India ka ministry of sports haba phili chabar te kam diban arise kata ka question ban ong ngale chabar khamyo jingera te lada phimyo jingrap kamut ka don ke yang ta ka ba wara kata ka jing ai kun te ngata ngasu snow ba ka jingmat toy kan long ka ba shirkai ba namar ba nga suru ban ong teng kibriu ki laban ong gidon ki bala ong ya te ba chon kani ka jingtei kumni ko bakan ni ko mafi ofi mene kini ginong ki yingja ki jingtei ka dei na mar habam don ka policy ti ki kalalong yingja pi lara nga penti kana ba ka athletics kan long ka district athletics lara ka football ka long haman ki district kinum long ki yingja ki tu ki maran mo kinum shumi flang ki tu ki maran tenga soba kani don kam ka jingkersian ka ba don kam ba ka sarkar ngaso komen ha policy ru kala kranchai ba ha man ki school ki college kin don ki physical education teachers kan mau kita mo kan lovelina borgohain ka Olympian ka job man hakani manu pala ulap physical education instructor usatip ba ka state mamare jingsha kali ka don ha team mile football jengki kentai satip ba ka dei ka ba duit mamare phal test te poka athletics salap ba ka don ka speed mo te kini kilong ki ai ba ni la khare ban nga ai khublei ka department of sports ngi la doni jelang but ki kat tu kan ni ki school ki college re ka wan ka khlam ka pentut ai kata ka ji keren jogi namar ba ki turu ki nang kendit ki ong ade kan ni policy ga meeting im simtip badan kami kini ki physical education teachers kan te ka ka ji tre but ki bobon ki department te menta ngin ya phai biang shu saki katu kan ni ngut ki nongkren na ki players ki ba kwa ban ai ya ka khubor ka jongki habai de ba kani ka program jong jing rakhi ka chala ya ka san post nem to ngi pet ya kani ki jingkren jong ki players Malayo ban mi khmat ka chala haki babun ki rinsan regional ban national ba ngayo rubun tili kita kma house nam arajar ko malayo ban ya kata kmar nang haka senior open jonga kai open category ka balam hagawa habna January haki atli kisnam mentang klamyola shu berleja kun shabar namar ka klam covid khat kindai tamba ngayai practice batristam lingba kaji kristan join coach jonga marka association tamba kirmen bakani klam kan kunno khnang bangan yo byang berleja kun shabar haki bubun tli tournament mashime kini kalar ban ai khuble ka jingdap ka jilami khalia sanpos nam but baka sarkar kandang pet bha yingi kiri sports but ban pentri kamno ya ka sports policy
kenang bangi ki players nginang la ban yo men sim ba ban trek ham ha shu lingba ki kam ki jing pule ba kan kirshan ha kapor bangi le yakun shabar. In this sport career, I've met a lot of challenges. So the most is most of us sport person in Meghalaya are not coming from a rich family. So whenever we go for competition, we have to spend money from ourselves. So this creates us a problem during the competition. And number 2 is done after we win in competition, nobody know us. And especially the government also doesn't even recognize us. So this creates our motivation go down. And then number 3 is in my sports discipline, shooting, in Meghalaya, we still have low of equipment. Whenever I go for competition, I have to rent from someone all the equipment. So this create us a lot of problem. So now it's time that the government must apply, must use all this policy, or else the sport in Meghalaya will go down. And then I conclude by saying the government must push us upward, not downward. Kat bang idang pet but dang pet ya gitu gijing keren ngiyoi ya ke e ke bagi kena nong ila kai ke jungi ki penpau ya ke jing e ke jongki bangi kermen ba hadin kini ke jing rakhi ya ke san postnem lingba ke jing trai chi tom lang dagi khot baro jong ke Meghalaya State Olympic Association ringkat ki sunjuk nong ket kam jong sunjuk nong ila kai bo per lesi ke jelahi kan season ke si kan sakenjo ya ke ne ke thong ban bensuk penarami kini ki players jongi bakin la ban mi madan banyak kon suk mensim haman lagi limpung bagi let banyak kon kumbala mai phang dai working secretary mene or di working president jong ka Meghalaya State Olympic ba hakini ki linti sanpos nem jong ka jingyo ya ka jela ka bopura ngila la ban kam yo way ni ki maumer hakaliang jong ka jingla kai berkata ka de ka jingla ban bentre kam no ya ka sports policy ndai ke ni ka sports policy ayu ka sarkar kala le ke ai ka tagi sinjam kala de bakan chim dadien bakala de ban pedang da ka kunhun menteri hakawe na ki jingelang ka plalong hapo sorba atura ngan pha shi kini ki arngut ki players balarim jong ka jela hatu ki pidon ke ai ban ong halo ka jingklo jong ka sarkar jela ban thmu ban pedri kam ya ka ni ka sports policy ba ailat Tuan ban mek san diat iti menot net mo an shuan net to shlong no shuan diat kemut u kai ka ba ka ni ka san post na ba ra yang hi ka long ba on shupan pon u ai bor ba Eugene u klade ki wi ki pala para ya ka ora ya ka nam jong ka jela ban ban ha ka te ka level jong ka Indian football team kan tip kata ka wi te hadin kani ka bat ngan wan diat chpo ka infrastructure kom ba iba jon ila kran diat chpang gijing kumno nomor ba kum ka jela ka jongi ka football klade ka wi ka ba ponam mo ka ba ponam ndre ka ba sosi pat ka long ba ngimpat don ya ka football stadium ka ba football ground na kran stadium ka football ground ka balong kat kum ka FIFA ni international standard ka ba kidon ki natural grass ka ba ka FIFA ndeng ngimpat don ya kata ka madan ka ba paka manginyele ka te kolong-kolong i wasusi na menta jongi kat aksan postnem ngimpat yo ya kata tengah syukur pa ya ka sarkar to kan wat la kata ka kumba yung bajuan ba kata kalap mang kata kasan po krur spakur ya kata ka ki stadium to kan pet nang no ya ka football kan don no ka way ka football stadium ka ba football stadium at ground ka balong kat kum ka FIFA standard to ginya phai se ko to ka mat ka bangala de ban bu pi ka sports policy kat kum ka jing snow ka jing shem ka jung phi te ba fila ban no kat kum ka sport policy anda ngala pet bahaya ka sport policy jong ka Meghalaya jongi kalong kai ngala ya kali ka blabiang palat kijing don kijing into ki baro hoit ke ba po kijing tho ang tu baro keblabiang lut pakalut hero dimenta kalong ka basa kalong bet lanu an pentrikam bat iya kan ni lada kala hi ka sarkar ban pentrikam tangi gituru kalau dong ke iklabiang sebab palat namar kum mga pet mentang apet hakini gising ngarang pet ya kawe ka attachment apo ka mami na po kalat ay kam ay jam MPSC ka khot ki sports kota hang tu empat dah anda nga pet sepo empat dan ya ka sports kota tehdin tang kapenlengo ya kapenlengo bat kapen kendit yang apa kumno ka ba sport polisi lapas
lada pas daga kabinet Kan lada pas advertisement jong MPSC empat rekam sports policy. kata kalau kesyong no apo ka government no kata kasakut hang no ka ya hang no te kata kamot tengah syukur pat i ba joan i balong i working president bala tristom hibro sikatai bala ya ban pelong kam ya kanika sport policy tengah trai sandiat nakaliang jong Sasijam banya cakmat nakaliang jong ka MSOE kanya sandiat kanang banginyo kanang kanong ka kay ka jingmentoy ya ki kana ila kay jong kajelah ka jong ibro kowe to bening kay ka bafi you halong ka sports policy kat kajing yuk sengo kajong ate la galak don kani ka sport policy te kalong ka ka jingkerman ka bakrawai ka lawai marsin ba galak don ka sport policy te kamut haman ki kalat ai kam ai jam galak don yang tengi kum kinong ile kai ring la yo ka ban dan jingkerman nak bantala saya ladang i tristom i warak ka medal kamut kam ka jam ila yo kala don lupa te ka jingkerpat ka jong aru nomor ba kumbaong ila ong iba alat mane ba working president ila jam di nang yai tristom su nak bentaban pen trekam sisa ya kene ka sport policy ba kumi kinong ile ka ingin yo ka ban yo bentalem hagi benta baro te ka sport policy ka badon kadi ka badon kam rai kajing tray kalong ka naga sorkar ba kini rablem mentray bat kinong kit kam hi bro ka bat kajing persyang ka jongaru na dulu pengalaman pai teman-teman ngalak persyang man bu ya kene ka bening star running academy te ngaperkan na benta kalau we jing kena te ngalak sedang benta ngampat yuk ka jaka ir rai ngalak nang sedang kajing ai kucing na ba pelai kene ka perte nang ai kerpar i working president ruba ingin saya keren bani rablem om tang ya ki kui game rai atletik jongiring idon kam marhane ka state kejungi yuan i kiran reju house nam arhajar arpau antu hasai bon pli ba kani ka state kejungi kedai ka way ka jaka ban training de banta ke high altitude tengah nglawan borok kiri kari India kamot kat kani ka state kejungi ka high altitude ka best pala nglawan si foreign kum ki Kenya diru ka best te swa ba namar kapor kala nang ya kai ka maujun thut ubaka nagamta ban pentri kam ya ka sports policy hadin ba wat lada ban pedang ban benjure ka da kekelhun menteri jong sarkar jala kai umau juntut ha jingsha ko ban pichai ka lokani ba nakadaw ko kani ka khlam ka kala pentut kata swa ka long khamat mo de nga ko ban agini khubor ba kam don shu kanu ka jing pentut namar kani kadi ka policy ka bala notify ha ka gazette mo de kabasa kalong ba hakani committee gidon atli gi hakani ka policy gidon atli committees te ka way ka committee ka bakli do chief minister ka ban kando shisin shisanap ka way do minister lani secretary ka sports ban kando shisin lai banai te ki khot ka to committee ka thup ki head of department ki prepare te nga soban omba ka sakut kata ka committee bangim padyo ban ya khot nakadaw kini ki jingmi kini ka corona kumni sipang ki restrict ki meeting te ngakarmen ba hasyan lada ka jam gani kala air menteri ula pentip ba ula kre ban khot ya kata ka mo kin khot ya gani ki jelang la ha ka bukut jong gani ka jing rakhi ka salpus nem ka MSOE kan pen urlong sisa na em ya gani ka sports policy la ba finti ya ka jing khang jong ka sarkar ba em plan kala por kala dai ba sports policy hi kala dai ban rekam no ngaso ha ba ka bukut jong gani ka jing rakhi ka salpus nem ngaso ba pensyai kumni nadu ka khat khandai tarik December arjar khat arjar khat khandai kani ka policy kumputin pareng kala long effective fiaso teri kum ong pa ba ngan pulkot skoi bat kat kum kani ka policy tang highway benta kat kum ka government kota namenta ki nong ile kai ka kat kum ko notification arjan riu ka dei tang R% te menta ka sokar kala revise kata ha ka ba khatsan percent ka dei hal ka law enforcement agency 10% ka dei haki way ki department ya kini ki pala pau haki nationals lani ki commonwealth lani ka Asian games lani ka olympics te kalong very clear baka job kota hang tu kolong 10% haki way department khatsan percent haki law enforcement agency ka bamut home guards bat police tamba ka dei ki nationals and above mo kini ba wara takma lani ki bala pau haki international lani ki bala Jangan try ba namar kapor kala nang yat nga try ladang i don kapor ngin sahab nya kren
tista ba tang chpang ka sports policy ka ba khang ba ki pai ba nong pe kai bat ki bat kum jur ki kun samla be le kai kin chung thu bat kin pe phang hadu kan no ka sports policy ka ba ade ban pdang bat man munjur ten re ka por kam num ngathai ka por kala nang ya ba lat ngathai in haban poi no artat no sa ka bokot ting ngan poi no sa ka ba no artat sa ka bokot re shwa ba ka shwa bangin pun kot ya ka program ngan phai ji ba bening ka ka khubor ka ba fidon ban ong sa ki kun samla ki ba ile kai bat ka ka ba fi la ban ai jingmut lem yaki ka ka ba ki la ban le nak san pus nem nang ni shakmat ha jing im gujok ki Kejing ai khubor bat kejing ai man sim jong ai kun samla bang im dei ban du jing kermen ladang ipoi ha ki kenja sport ha kano kalong ka ba kalawai kejungi namar ba ubreu bala ai le ka sport un ha ban biang undan ka disiplin kejing ko ngu bat kham tam ban borom milade bat ban tip kumno ban kren kumno ban tristom kata kejing yower kejing khot kejunga ba ya nang nei shakmat in rakhi ka san phusnam ban nang nei shakmat ka san phusnam ya tristom ya trailang bat ide ban light nang ni baro jing snu kham tam ha ni ka silong jungi menta ki bonus tangi ye ba ngim su tenat ban pej ban yu snu dengan yower ki samla baro ngini tristom bat ngilong ki bala pan krea na benta ka national game kumbangi la yu snu to bai la dia nanya keren Jepang ki nang menta ka banwan kamot inga IMC mi ki khna kalong ba kini khna menta ki de ban sim ya ka man sim kum ki rong ile kai ka ba menchua kum mangi Kibalak ka daw trei ho kibalak daw Kibalak nanti pranti. menchua pranti kai ka man sim ki jong ki kalong ba ban iet Ban chua ya ka jingile ka anda phila sim ya ka kum ka jing iet kamot hakan unu kaliang ru phila ai ban tristom kamot trei hok e to kasap ko phila yo phila benchet pi phila yo bo kumba la ai unong bu nong thawi pi te trei hok e ka ra e ka to tristom bat ha ko ka singi phin sayo hi ya kalat kalanti bo phin kan play hi kalat kalanti sin wi tristom kanum dan kanunu ka jing e ka jiste mde yo phin chu ong no ba phin trei ndiat phin up no na ka sarkar shibun ten re ka sarkar i bakan le no i oh ten re tristom sha pani sha pi ya ka ek ka bo yu bat kombo ba bining ba borobor hi ki players ki sportsmen ki de ki brio ki badon ya ka disiplin ya ka habaro kaliang te ngidan kam manra e kata ban ka sarkar kan yarap lang na din dia ki jingdan kam jong ki khna khanang ba ki khna ki nom baklalanti nomor bun ki khna bakrem ayo ki bun ki baklalanti menta nomor belai omdan ki nong elam ru ki ban pen i hakan kaliang ban tim ya teng ngadan kasap omdan basim kumangan suang no ya pi ndiat mangan cuban nanti kham jerong dia basme bay ngidan kam ya ka grassroots ka grassroots kamot iyo ka grassroots kabangar ngadan menta po sora ka ka grassroots level menta football jeng khinar ni grassroots kamot ba naga grassroots ka sarkar ka ban identify ki grassroots naga grassroots ngin sayo ban selek kumbong ila ekran bi bajo men nginyo ngimar nginum la mangin let daka ocean kan let baru khot ki ka district nay lagi ngibo identify tu grassroots ba ila man wara sibo sangot rumut dan ngila nang to sangot rumut wara ya ka academy kan ka academy ka magade ka badon kam ya mahangin sa penjana yang tu bat ka we ka banga kwa ya baka sarkar ka ulong bay kan ka sports center of excellence kan Kadi ban ada ban fikwa hapus dia. ada fikwa ba ngin si sai kita ki ban bani pesan ni ka olympic kamot ngi de bandon ni kata nomor boleh hapo sports excellence center kabut hang tu ngila iyo lo ki coach ki ba kat kum ka jing don kam ka por ka ba menta ki teknologi ki ege ki jing don kam ro khoj ha ka tu ka tito bajong kai ka ba fin ai khubor se ki kun samla hagum gani ka por haswa bangin pun kot no ya gani ka jing ekran ka jong ta se hakani ka por tengah soban kentu ngai wer biang ye ki kmik pa baro bakinum dei ki ban pendulan kinum dei ban long ki ba du jingkermen namar to nga kumo omenengi kempat yo ban pelong ni ka wenas na kana ni klam ringi persangkat bala nagi jing ya keren bat pi mo jing ai jing mu pi mene ban pelong sakwi jing ya keren ke bekerpang tek tangan ni ka sports policy kan yarap iki kmik pa iki college iki barkhoi ki department bakin tip ikini dai te kani kala trikam tenga soban ong ki kmik pa bakin nongi le kai baro ki kon samla jungi wadum do jikerban nagmarkan ni ka policy ngindang hab ban pendap susu te kai ka peladon hang ni ko mga oi pi bene hang ni ko ba kren ni ba island mentan ngi ya chapang ka academy lakdo hang ni bakin don ki academy te kinu ki academy ka kanang hab rai ka committee hakani ka policy la ong ru bakan don ki district sports school
Telada kedon ha district sebut sha Mokruat mo Southwest kedon ki kena ki betubet kanu kata ka sport school kandon mo tikene ka policy kala saindur ya ka lenti ka lawai ka pernai ba ka jela jungi kan poi syakat ka thong ban sei ya ki sap ki bakan sai tengah ngit scam ba ka ni ka policy kan salong ka ka ban yarap ya baro ka sulong takapor ini bangin saindur ini kan bat kawai kalong kani kadon ke jingong ngapun kot da ka baong kadon ke jingong ka bala bana ba ka jingong kalong ban pen mi yo we rang kat sai haka international level ka simpor posnem lani 10,000 hours of training mo te lani 10,000 kanta ka ngange kini la dike ka bagamdor ka por ki batai kumno ki la pulut ka por la bon ka snem hadu on poi hentai te nga so bon sa sien biang ki kimi ki kpa ki school ki principal ki headmaster baro so bahashim kiasi ban ya pelong ka awareness na ka bentang ka sports policy kum shibenta ban kentiu ya ka sport nga kentu ekonomi khamat jungi baro under pongut bakiru kin chim kia ban puli kani ban ya magidi makihi ka bapas kini mo Tegetu kalong ka jingekren ya peliu jumut pat ya thiriatai kindiat halo kesan postnem jong jingyo ya ke jela ke bupura pat ke uso pengilala bansai kisan postnem ke ke menor ke menta pat ke kalasai ke song berkhot ha jingla ban pentrai kam ya ke sports policy ke jingkersan na kaliang ki megi pa pat ke balai ke don kam ya ke jing treasury tom IT met pat mensim pat ke jinglong discipline jong mo pi ki kon samna nong ila kai ka ba deiling ba da ka mon ka bajwat ka jong pi ba yeki berkhot yeki thong ba kum ka chala kala angnot lesi shisin ka ski ansala man pun urlong yaka khublei shiboni pi baro ki bapet ya ka ni program ka bangila yakran lesi kala long kham kalan khndiat ko kom jing yakran ndai ka bangila persang ban ai shapi hi ka long ya ka khubor ya ka lawai chapang ka jingkiu jong ka kamila kai ne ka sports hagni ki chala